khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka 28 tarik u Jymmang ka dei ka sngi kaba la tip kum ka World Menstrual Hygiene Day, ha kaba ka thong ka long ba ki kynthei kin mih shakhmat ban ïakren bad ïaphylliew jingmut shaphang ka koit ka khiah jong ki kynthei samla bad kumjuh ki longkmie. Ka RCE Secondary School Mihmyntdu ba hap ha Thadlaskein Block, kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ka pyrthei shi tyllup ban kynmaw burom ïa ka World Menstrual Hygiene Day 2022, ha ka 30 tarik u Jymmang, ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai kyrpang ïa ki khynnah pule jong kane ka skul. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na ka Kong Tina Lakiang kaba dei ka Secretary School Managing Committee RCE Secondary School, bad kumjuh ruh na ka Kong F Pohshna, Assistant Teacher RCE Secondary School, ki la ong ba kynmaw ba ka jingleh khuid ka dei kaba donkam bha ha ka jingim kaba man ka sngi, bad khamtam haba wan ka jingkylla ha ka jinglong rynïeng rynïot jong ki kynthei. Ban shai kham bha ki khynnah bad ba kin tip ruh ban bud ïa ki burom ba dei ban leh haba wan ka jingkylla ha ka met ka phad ka jong ki, ka Kong Pohshna ka la pyrshang ruh ban pyni da ki dur ki dar kiba ka la pynkhreh kyrpang na ka bynta kane ka program. Pynman noh u dam ïa ka, u ïaklan openly ha society shaphang ka menstruation. Tip hi shibun ngut ki kynthei lane ki kynthei lane ki manbei wa kjut lane wa ïap duh na bynta wa ym ïeit u leh khuid lane wa ym em kita ki menstrual product, ki unavailability of menstrual product ïap ki. Ïa u da peit ka film Padman. Padman. Wa ak shi. Da peit, shaphang i batai ki, shaphang i tu film ak. He? Batai, shaphang i batai ni tu. Shaphang u to wa u ïoh ka kurim yong u na. Wa pynemkam ka da ki thad. Te mynta thad ki la ka man, mem thad ki openly ïoh to sngi ki na. Hoi u use ki thad, tang kamo mynta use ki thad. Em kam u sait ki dei miat na thad sngi ki, ka sngi man ka kam kata ka source ko pynïap ki khñiang nong, ki u to ka sarong ki, tymmoh ki kari tymmoh u thad nong, tem rkhiang miat nong kata, ki khñiang u em hei tu lam ïap ki nong, te te ne te daw, shibun ngut ki bru ïoh kjut ki, ne wa pynemkam ki da ki thad, u to mem man khuid ki, hoi pynemkam, mem ong em hoi, hoi pynemkam, tang wa, i hei man bru i duh i jingduna hei nong, em te te em ïa u leh khuid, em teng teng leak ki. To leak mynta pynemkam da ki thad nong. Te te hei tu film ïoh bi ka man leh. Shna nong, shna stay free. Te mynta ne ba sdang shna ka man react ki bru ha society, ka man. Ka bei ka man react ki, ki wa ha ïung. Try ki, sarong ki nong. Te te ka stigmatization u to ym hoi, ne ka te ka jingngeit beit ym hoi, klam openly shaphang ka menstruation, ha chnong ha thaw ne ki wa ha ïung. Nong, kam sa dkhar kan ki sien da poi bnai ym hoi psiah ki chin. Ym ïoh de phi tba ïi. Chi i chai ni em na nong kai kita. To nam ta. Em mo experience ni kan te. Ong. Mem nong. Da ki chpoh dkhar ki ym hoi. Ki kheiñ ki ka mem khuid phi, mem unclean nong kheiñ ki ka kata. Han phi ïai te du i ngait beit ki. Sa tho. Na, da ku phi check phi te phi an ka kyrdan, ka wa ong i, ka kyrdan adolescent, ka kyrdan ka wa u poi sha ka jinglong kynthei. Tang wa pura, ham pu sngewthuh bakla, ham mutdur, wa mynta poi bnai phi da khyndot, phi da hok hok ruh. Poi, ïoh phi mynta sdang kata, kani ka luti, ka wa da shna u Blai, ïa ka kynthei, ïa u man ko, ka bru, ka wa ïakren lang wa o, wa u Blai. Kani mynta wan kitu, mynta poi ka 1 snem, 2 snem, mynta poi phi 18 snem ïa rta, da man phi pura u ïarap ïa kata ka kam, ka u Blai da mang u ïa i ki kynthei. Ki wa man kam mon, ki wa man kam nga, ïa u man bei. Sñiaw phi, na ka 18 snem, da hok da man pura i doh phi. Te i ïai waroh i jait. Embrace it, lane chim ka. Lane i u Blai, i toh u sarong, i toh i ba duh phi, duh nga, duh phi, u jia waroh i kynthei, kynthei. Experience i ka, lane chem i ka, lane rah phi. I dei wa poi. Rah phi. Rah phi. Itu beli. Mem.